Ïaroh ïa U Trai, ka jingai khublei ïa phi uwei pa uwei ha kane ka step, ha ka kyrteng bathiang tam U Trai Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka step kaba kmen, ka step kaba thymmai, bad nga ngeit ba ka sngi kan long ka sngi kaba la kyrkhu bad kaba jop na ka bynta jong phi uwei pa uwei. Bad khamtam eh ba ngi dang lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u dang ai ngi kane ka kabu, kane ka lad ba ngin shahshkor ïa ka, bad to pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ai ba ka ktien ka jong U Blei kan hikai ïa phi, ïa nga, ïa ka jingim jong ngi, bad ba ngin leh ruh ïa ka. Te ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka step ka dei ba ngin ym i kwah ïa ka jong kiwei, lane ba ngin ym kwah lalot eh. Te ngan pule na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 15, ka ong, u la ong ruh ha ki, to sumar to kiar ruh na ka jingkwah lalot baroh, namar ka jingim u briew kam shong satia ha ka jingdap kyrhai jong kiei kiei kiba u don. Ka Baibl ka hikai ïa ngi, ka ong to kiar na kita ki jingkwah lalot baroh. Namar kane ka jingkwah lalot lane kata ka jingkwah lalot kaba pynlong ruh ba ngin i kwah ïa ka jong kiwei. Kwah ïa kaei kaba kiwei ki don, lehse ngi la don katto, U Blei u la kyrkhu, U Blei u la pyndap ïa ki jingdonkam jong phi baroh, hynrei nalor kita phi kwah shuh shuh, kwah ïa kaei kaba kiwei ki don, ma nga ruh nga dei ban ïoh ïa ka. Kynmaw bha ba kane ka jingkwah lalot palat lane ka jingkwah palat lane ban i kwah ïa kaei kaba kiwei ki don, ka long kaba ma haduh katta katta. Namar balei ka long kaba ma, namar ka ïalam sha kiwei pat ki jingkwah brai. Ka ïalam sha ka pop, nga lah ban ong, ka ïalam sha kaba bakla, ka ïalam sha kiei kiei kiba sniew. Bad kane ka jinglong lane ta ka jingkwah lalot palat ban ïoh, lada phim ïoh kan pynlong ïa phi ba phin sngewsih. Kata ka dei kawei kaba ngi donkam ban sngewthuh. Te ka ktien ka jong U Blei kaba ngi dang shu dep ban pule ka ong kumne, ka ong ba namar ka jingim u briew kam shong satia ha ka jingdap kyrhai jong kiei kiei kiba u don. Kynmaw bha, lada u briew u don ka spah, la tip, ym dei ba ong ba un ym mad jingeh shuh. Ka spah kam dei kaba ong ba ai ïa kata kaei kaei kan, ïa ka jingsuk lane ïa ka jingim bymjukut, em. Ka jingdon jingem, ka jingpahuh pahai, ka jingdap kyrhai lane ta ka spah ka phew, kan ym lah ban bat ïa ka jingim ka jong u briew. Kata ka dei kawei kaba ngi hap ban kynmaw bha, namar ka Baibl ka ong ba ka jingim ka jong u briew kam shong satia kata ka jingdap kyrhai jong kiei kiei kiba u don, kam shong satia ha ka pisa, kam shong satia. Te kam myntoi u briew ba un beh palat, dei ba un sngewhun ïa kaei kaba u don. Lada u beh u don katno katno ruh, kata kaba u don ma u kan ym lah ban ai jingsuk, kan ym lah ban bat ïa ka jingim jong u. Bad kynmaw ruh, lada ngi beh palat, ngi kwah palat, lada ngim ïoh, kan pynlong ba ngin sngewsih, kan wanrah ïa ka jingbishni, da kata ka jingïanujor bad kiwei, kan wanrah ka jingsngew kthang ha ka jingim jong phi lada phi phim ïoh. Kan ïalam sha kiei kiei kiba sniew, ka Baibl ka hikai ïa kata. Bad ka Baibl ruh ka ong kumno, ba ngin jop lane ban pynkhiah ïa kata ka jinglong, kata ka jingkwah palat, kwah ïa kaei kaei kaba kiwei ki don. Phi sngewthuh ba phi la don, la dap, la ïoh ka bam ban bam, phi la don ka jaiñ ban phong, U Blei u la kyrkhu ïa phi katto. Phi dei ban sngewhun ïa kata. Namar lada ngi beh palat kan wanlam sha kiei kiei pynban kiba sniew. Kan pynlong pynban ïa phi ban long ba phin sngewsih lane ban phin kthang, ban wanrah ïa kata ka jingbishni, ka jingpihuiñ. Balei kiwei ki ïoh, nga ngam ïoh? Kumtei kumba ki ki ïoh. Ka Baibl ka ong kumno, ka ong na ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 5, ka ong ba ngi hap ban sngewhun ïa kita kiei kiei kiba ngi don. Balei ngin sngewhun ïa kita kiei kiei ba ngi don? Namar u don uta uba don ryngkat bad ngi, un ym ïeh noh ïa ngi, un ym lyndet noh ïa ngi. Uta u dei U Blei. U ïohi ïa ki jingdonkam jong phi, u ai haba phi donkam. Ngin sngewnguh ïa U Blei, ngin sngewhun namar ba u la pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. Ngin ainguh ïa U Blei namar ba u la ai ïa kaei kaba ngi donkam. Ka Ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin ym ikwah palat namar balei? Ba U Blei u la don ban pyndap ïa kaba phi donkam. Ïa kiei kiei kiba ngi donkam, hooid ngi donkam. Haba ngi donkam ngi pan na U Trai, U Trai u ai, U Blei u ïohi ki jingdonkam jong phi. Bad kata ka dei kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi, ba ngin hun ïa kaei kaba u la kyrkhu, ngin hun ïa kaei kaba u la ai ïa ngi, ngin hun ïa kaei kaba ngi la don, namar balei? Kita kiba ngi don ki dei ki jingkyrkhu ki jong U Trai. Kynmaw, lada ngi kwah palat, namar ka Baibl ka ong to kiar, kiar na kata ka jingkwah. Ïa lalot ïa kiei kiei baroh ngin kiar, namar ba kata ka jingim jong ngi kam shong ha kita. Kam myntoi ïa ngi ba ngin beh ïa kita, hynrei ngin ainguh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Lada phi la ïoh ka bam, phi ïoh ïa ka jaka thiah, phi ïoh ïa ka jaiñ ba phin phong, ainguh ïa U Trai namar u la kyrkhu bad u la ai ïa ki jingdonkam jong phi. Bad un kyrkhu ïa ki jingdonkam jong phi. Haba phi donkam, U Blei un ai. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Ngan duwai. Ainguh ïa me ko Trai na ka bynta kane ka ktien ka jong me. Pa ba ïeit jong nga, hikai ïa ngi ba ngin nang sngewhun, A Blei, barabor ha kita ki jingkyrkhu, ha kita kiei kiba ngi la don, ki dei ki jingkyrkhu kiba me ai ha ngi ko Trai. Pa ba ïeit jong nga, ai ba kata ka dohnud jong ngi kan sngewhun ïa kita ki jingkyrkhu jong me, ban ainguh ïa ki jingkyrkhu jong me barabor, ba ngin ym don kata ka dohnud kaba kwah lalot palat, ka dohnud kaba ikwah ïa ka jong kiwei, hynrei ngin hun ïa kaei kaba me la ai ïa ngi. Kyrkhu ïa ba shah shkor ka ktien ka jong me, ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.